MLA ke North Shillong uba Adelbert Nongrum ha ka khatnyo tarik Risau arja Arpusau ulalet ban pin mau ya ka DC ke East Khasi Hills halor ka rai ka baladep shim ha ka meeting ka balong ha ka khat khandai tarik Julai arja Arpulai ha ka bayade bat ka jingyarung yami latlan ka baman ka sngi ki samla ha ulum jingtep laumali khamtam ha ki pormien ka balapin shong siir ki balet bawan na ka surak badan na jan ka te jaka halor kania na kalyang uba Adelbert Nongrum uloong baha kalai pau tarik me arja Arpusau na kalyang jong ula dep ban lum jingyalang bat kikin huan balang kiba pindan kam ya ketika lum jingtab bat baro ki sngodei bakatnat forest kadei ban bu no da ka gate bat security guard uban play bat khangi ka gate hakapor knang ban la ban tela kam ya ka jingrung lat lan ki brio ha ketika jaka bat ban la de ki jing sniu ki baharuko Namar kumnom ikmat ngamla ya ka banshu shong hayeng nani banshu pait rai khmat ani taman shu khmilenti ya ke ga bakiwei kidi banle dengan sengo bakani ka deka jingkhot na ka banta baro kumno ban tackle habari bani ki issue jong drugs par kini kiwei par ki anti social elements ki babon mo ki kam ki bolong bean persha ya ka imlang ka salang tidak jing sokya mansiam ngawana ni por mani kendu deputy commissioner Amar kaladon ka kadi ki jingja jong ani ka lum jingtep kabron kum bakhat sao teli ki balang hangtai polau mali tikani ka ba ngapan ngamar ban perken mau yi di si namar ba haka khat khanai tri ku Julai arja pulai kila nagaliang ju DC la khot ka meeting ke jalang bar ki line department bar kumju ki dorbar snong ha ti ki por bar ka resolution ka ba pass kalong ba kila kentu ya EDC ba in budin bin ai ki jingtho shapo ka forest ba in budin bin ai ki jingtho shapo ka forest mar ho entai gadi ka jaka jong forest ho la pano kam da kini ki 14 denomination ki balang tenrei ka jing ka issue arise menta pa kalong ba nginum la pan su khmidenti mo tang na ki balang namar pikan matangi dongka manbu yo brio bolong fully man mo kumu gatekeeper kata di koi ka ba lami kata resolution ba nakarpa di DC bin agi jing tho forest department na ka bantaban appoint dan ba forest department yo brio bari gatekeeper mo desiki employee ki jongki bari gatekeeper kanang ba kanang ka jing sngan kanang mengindon ka jing play ka jing khang ya kata ka lum jing tep lau mali kandon ka por haban play ba dong ka por haban khang ti halo kata nong rim mata ayat si senam tengah kan ni khabiu ka respond na kaleng jong ka forest department jadi lor tanong rim ba manakani lai potri ngai me ngai le dia kum local MLA ngalakot yaki 14 denomination kharsau tu liki balang mo lo penong kam tu lum jingtet apo lau mali buat hakani ke jelang kila ai jembut ba yang aku MLA ban budin buat EDC halor kenika resolution kepada PAS kharkhanai tarik Julai 2023 ban budin halor ka jingentu ya forest department makande podongkam hoi sudai ban syukentu dan ban direct ya ka forest department makane ki jaka ka de ka penokam daki palang ha ban tep iki ki bothoin ndai ka slong ka por ka dawa bakani ro de ka banta ka ba ni ngatrai ni kan mau hidup bahawa ka government ukla kom op mo buat kata ka policy ke jongka ke dreams ko bani om ti kani ru kadai kawai ka banta ka ba ni ru ina yakran nak por ska por kumnu bangin la ban control kumnu la ban reduce kumnu la ban tela kam kumnu la penduna ba kumnu la pendu jaj ban eliminate mo ban eliminate ban eliminate ya new drugs namar ka jingrung lai loit ka long kajing long lai lan pat halikari ke bagi ke kan pakan mau andrei ngadang susngai ya ki beri ke balik ban on tap ila ki jong ki bathoj mo hakipor please nem ki balik no para du menta ti ngala develop itu jaka daga ba wanra syak motorable road mo ka bania ki arsyakara ni bania ki ngamut ki kaliga bakit ambulans khamtam bakit ki met ki blakhat no mo tika jing tumu jonga kadi ya kata mana develop itu jaka daga scheme nombaka SUWP ani da last term badep kan ti hendrai pat ngai baka ka kala pat da kumai pat
kalong penban ngana perkat bahkan long ke jing kerku ke jing suk dengan i bahkan long ke jing tim ya ke jai pendrio ni bahkan long ke jing tim ya ke imlang ke salang ti din tak dau nak por sekapor ngai persang banya keren bak dal bar senong berkunju ki kinohon jok balang ti matang isu thu baka the only solution kadai taman bu ka gate kabala pan appoint do gatekeeper hi lesi lembaga forest department kan biang nomor si benta ka jaka karang de jong forest si wala dak penongkam kini ki balang beper-beper tin rei kalong si benta ru kalong bay nyok banya dai dia nyok banya daru ti ka jaka menu penongkam bakala ada bu ka gate temut kini nyok su bandrung kita ki bait mat kiwi par ki kali nomor ka bai ti ngako ban biang bah hadu si biji biji merstep kin mi nam tu na po khlau ka i ka badon ti kadon ki iklampep ti ko masono the reason is best known to them tin rei ko masyo kareno kadi ka kamram jungi pa kumnu nyarap ki ginum penrem ya kum kita ki bala ya bakla na ka jungi mujongki kadi kamram jungi kumnu pengen persang mar control ban reduce ban eliminate ya ni ya ginu jing sni ba per bar kamta menyarap ki tu ki ba ya kriang na ka jungi mujongki